Hagaban kondisya, ngamla klaim na ay kumlay pi iwi pa iwi hagan ka por ka bamata, ki baju kerjaan bar ki baju skotnat ban baik ban sngap, ya ki video ki jonga, ki banga penmi na ka por sa ka por. Hoi, ngaku ay ka ban reply, halor ka jingkren, ban halor ka jing push, way na ki brio samla, way na ki kena samla. Ba chat keren ba chat ben chat kho ba ya ka voice of the full party tang namar ba nagaliang jong ka voice of the full party kam nom keren sa phang ka to jing sha panat kandan an jo ki sister mo ha ki to ki sitniam hindu mo andre ki su purop ki sister ki papli ki su purop ki ban prengat kandan an ba ki ong ba ki sha rabor ki thek na kum ni kum tai te Dena mar kata ka daw nagaliang jo ka voice of the full party kim nom mi perthe bar kim nom karni ai halal kata ki mat ki jora ki biade bar ki sister ki shabar chakem jo ki sister endre u kontho pat ya ka voice of the full party sa ai gitu ki he tangam bar sa ai gitu ki solom wer bar sa ai gitu ki mo kita ki brio ki ba penbi surok ki ba syang surok hana sa ai gitu ha ki kam nyal re ba kita ki bahok ki put ki dinjat jong Yesu dekat bagi syak keren syak ben jong sister pat kim nom ker ye ngaong ngaku abon tang ka de gawe yong ne ubreu kita ki jing syak keno ketho kita ki jing syak pengat keno ain ba per ya kita ki sakri ki jong blei kata ka de galenti ki jong ki kata ka de galenti ki jong ki kam de kata galenti ke basuk ya ka bar sakri ya ka mon ki jong blei Wat diki pastor syakran ben, yaki di benbasan syakran ben, yaki rumah balang syakran ben, yaki sister syakle ben, yaki pup, yaki padar pun tak ter. Kata kali kalau di kejongki, kiba ki haban mat. Namar ki briu ki baterai yang kakak mensim ni ngaunya pi syun ki jing ki haban mat. Kita ki jing ki bagi ki mat omba ka penja telap. Omba kimdei syu kimdei bananden Henry kidei kata jimprang nama tajongki pi ngaku aban kerni ni webriu baik bah hagi por ki apostol ki senran ki jong Yesu simun ki kenan an ki bahasa pengat don na pren ki bahasa set gel ki bahasa set haga along don na pren ki bahasa krakli don na pren ki bahasa thanga gading don na pren jong ki simun jai ki jing syap kristom kata ki jelti jong ki bagai ki jong blai kita kata ki jelti jong kita ki syakri ki jong blai he satang gawe ko abanong yom ne we buru romba kato ke jing keren ke jong pi pilong kum utu ubsen uba wadong ya unore uno ubriu uba ladep ban sho yu Henry ulan ima pedeng kita jing sho jung lalong kum tu bsen uba abdong pisu usu abai kum ne ha ei bakla shu po bai sebab hangta kata jing i ke junga nomor mau new briu ujuk melin ma ban ben ban kho ya ka voice of the full party ngaku abon ong yong ne we briu kala kabari ban ya ka bapau ka ei ke jimut junga sibun ki briu ki duai ki kerpat nama tak kita mengelam diam bau try jisu jungi un penlaj ki na kita ki jinge but yole se nakaliang jungi ka voice of the full party yole se na pedeng jungi ki labu ke jing duai Henry ma pipim yo i Henry mangingim yo i pikwa ale yu kata nam ka burom ka perthei utau briu ba khnlew ka perthei uba kwa ban peninam ya ka perthei on penrir pat ak ma joblei utau briu ba le ka ba haga bari on pen ipat ya ka ba pau briu ba snurit on penrit on pen kraw briu ba snurit nang na perthei on pen kraw pat ak ma joblei ubriu uba sarong nang na perthei on sa penrit ak ma joblei kata gadai ka ba ko men reply ya ne we ubriu ba set keren be ya ka voice of the people party ni iba ka jatan riu ka jongi kum ngakran ka por ni iba satanga ka voice of the people party bangin yo kata ka sikermen nginyo kata ka lawe jongi kun samla ki ba ik ki jongi te lada fikren kumne lada piwadong wat kho siwat kho kumne pilalong kum utu ukseu
uba kum tu ksau uba lakadang ubam bam su ya gacha ban bam ke wei sya ban bam yala de rum kwa la su te kum ta hana womba bun ba ki katolik ki singorem yang ni cile juga BVP hendai ki bun par ki katolik ki support yo pra ki support yo ba dan hendai ki penremnya ki penremnya mesya tengini au su gumna wat nom wat dong wat kau tan wat nom pensutu bakla tan ya ki briu hapo jo ni ke jala ke ki briu ke benar hapo jo ni ke jala jingi ngong ye me menta borok kilong ki bala start ki bala nang wat nom ken farsi tan wat nom ken siat tan henry barok ngin aktif lut kata ke jinglong ke jingman kata ke perkat ke me mesia me ko tai ya ke ban penbi ya pai ba mesia me ko kum no ban kamai spa ya lade bar supen big big tang daga ketin henry om ba men nek taki kam te ngaketu ya pi kun jaga priyo tra pimdei ban nik dik kum kini ki priyo ki babun dan pleng di comment section halor to ki pus jogu tu wei na ki priyo mo bo se kan tok ba ya ka voice of the people party ki bun ki priyo ki keno ki kentho ya u henry bun ki bakam de ngaru ngade ka thlik henry ngam support ye mengan penrem ya me henry ga support pat ya ka voice of the people party kata kada ke masih ki pai ba balai bagari kasi jungi ka jot ka por por balai baga ka kari kasi ji ka sadin ka duk ka jejar ngom ye pi dei namar ba ki don gini ki priu kinong diri don bar dei namar ba don gini ki ingkong salang mat haba don ki ingkong salang mat haba don gini ki ingkong salang mat kinong diri ngoi pi kari ki lanono kamnom he kamnom skat kamnom slung kamnom yo kamnom kot dei namar kita kataw ngom ye pi ngidei bentip ba kino kita ki badi ya gri kino kita ki ba kwa ya kata ka khon ma to simet ngigim ki ba nya ban bisa ngim dei ban ngipik bat ngim dei hiru ban ngipik ya kum gini ki kentin lada dei bostat ne dei banang ne bor spa ne dei boduk ne dei botoy ne dei rolin ne juki ne dau priu ba ker tho pria da ko por buci keno ya ka voice of the people ngaong ya pi dei tang khon ma to simet tang ka dei video juga aku ne